Kublai pi baro ngadi Mayborn lingdo ar. Bat hakani kapor ngatip kala khamit tambah ngasu. Kuat pengennya selok bat pi Khyndiat nak baieid bat ka jongiet ka jongnga bat i Ruth. Tingis dang kum no. Ka jongiet jongnga bat i Ruth ka sedang naduk mentau senam kata ka hau benai naitung. Apa kandai trek jong benai naitung. Handai ka jongiet jongnga i kelas tang lakam slam handai. Handai kampat pu kampat develop atau kata-kata. Di mencim senam shua jong benai risau. Kata sakit bakut jong benai nailur ai. Te ngala setang bangan ton kenika jing sungo kuat hok putri. Kapacur ha nabenta kata ka beriau kebangan sa yatok syongkurem haki sengi ki banuan ki te atau kenika putri episode to my future wife kabamut ka shiti sya kata ka beriau kebangan sa yatok syongkurem tiap banget ho kata ka shiti kendit kensan kawan ka durkmat jong ini irut ka jingmut jumpat khat jonga pat ngalakum tho ta shiti na benta jong i kat bangan dang tho ta shiti kat tangan angam kat tangan ang song tenat pat kidan kita ki kintiana atau putri ka amba wala ngala sedang bangan eat ha ya pi ngampat kwa pan pau ya ta jing eat jong ai pi na mar ba ngatip ba ngampat long utau beriu uba ime jong pi ila duai na benta jong pi te kumta ngala ap nadu ko to kapor ngala stang don kata jing eat na benta jong i bat ngala pan pau roi i hadian jong kata ong ba ngadon jing mut ipi om kum ukna dengan jing mut ipi daka jing shaphang daka jing sngopho bat daka jing ket khle namar ngatep bai ide ibreu bakum no irut ilong ita i kena samla ebe iet yu blai ibabu shwa yu blai hakmat jong ki ai baro bat itai kena samla ibalajet ban im bat ban syakri yu blai ya thu yang mencim senam ba ilakut jingmut ru ba inom treshu ban yo breu ne ban yelang samla ne kumta namar ba ilajet ya ublai ba unlong uta u kesiang ya ka jing im jong i te kumta wala dan jing tumui iru wala ngalapan pau i ngaong i kum ne hatip ba phimpat long balakloi ban padiang yanga kum tau baieid jong pi bat ngaru yala di ngampat long balakloi ban shimye pi kum ka baieid jonga ndai wala ngadon ka jing thumuru ngampat long ready namar bangatip yala di bang bun ki jing duna te kum tang ong i ba ngan up na benta jong pi ngan up hadu ba pindalong ready bat ngan up hadu ba ngan dalong ready na benta jong pi kilayat isngi bagi benai te dan hateng ru ngala du jing karman namar ba pi kini ka parthai kalong ka ba
itanat adu kata-kata kalau ko babreu adu kata-kata ki bun ki jing pensyoi ki palai pojat ngilap met baka perthai ngilap met beki kam ki jam te kam tam nga bun kam ba te ngilap met beki kam ki jam kum ni kam tai ba ngas ngo teng ong am dan kam ban samla na mal bakalong tangkum ka distraction yang bat ki kam jonga te kumta ngalahun bangan yat kumta walangaton kata ka jing thumu ba jing trang na benta jung i ngas ngo kum bangan anam long tau breu bobet bebiang na benta jung i nganam la ban long kum tau breu uba i in kwa yang ba ngan long rekat badang ya kisngi ki por ki ya man ka por ba ngaduai na benta kata ka breu ka ba ngadan jing thumu ka shit ka juwan bet ka dor jung i ka juwan bet ka jing mut jung perkhat ki pasat bet i walangi kam yakran shu lakat tu kan ni benai amde bengi dom ya in ring kam yakran bangabun kam itu ribun kam ni ai poi la ka jong lenti ai hendai hau news nam pada ni lapoi ban ya Shillong biang pat entep long kum ta ka jing yalam jong blai las tang bangin ya sutanat iwei las tang bandan kata ka jing i naman ta jing iwei pa kata ka jing trang bangin kwa bangin dan ba iwei hendai ngin pat kerki ban yalang nya up naman ta jing iwei padahal ka ar pukandai trek jong u naitung ina shemia kata karai ba kala de ka por ba ngin jam nak shkoi pat kasin jam kata bangin ya shem wei bangin long kam shi samla pat kumba pi las tang ban pau ya ta jing i jonga i na koi ka por ling ba ni ki puitri ki bangi tho ka banga tho ba ling ba ki ba bun ru kam ki banga la pau i Dela da pipet ya kata ka relationship ka jonga ba jong i kamlong kata ka relationship ka balong comment bet kan kidon ki margin thot ang niang tai bat nga kumba pitep nga la pha bangan express hanjai ambaro kila ban express kumbang express mga bat mairu kumjo idan kata jing ye ke bacor bang ya podono jing ina menta jonga tamba iju ongru yang ngata tamba imla ban express tenai tai daw baret teng judan gini ki jing pamius ku jing mot jonga ba jong i pat ngi chu poi ru shake ke jing sumusi tekum tang la persang kat bangala bangan sungthu i bat iru la persang ban sungthu yang ande ki mi kum kita ki ai tenga persang gan manduai bangan perkhat ke ba ngile pakla badang tanga sa syamba kade pangiklat bangin ai jaka ya u jisu hakata ka relationship ka jongi tikum ta ilas tang pat ngala ngas tang banya duai lang ngimla bandan lang man kapor te teng isu ya duai na Shillong ni pulia ka Bible pat ngi duai ni Shillong pat wala ngi duai ru kidang mi ki jing e ni ka wei ka bang shem ba na kan ni ka jing duai lang na koi ka sngi nga shem ba kata ka jing kalanang rehem nga shem ba ngilayo ya kata ka nglayo kan ya kata ka min siem ka bangin kam sungthu iwei
kamen siem kam tam kamen siem ka baieid sha kumba upol watho ka shithi baning kong shikinong kurun kalanong ka bakhalai khot baning kong terter untuk atho bakajing iet kaya sha aslam kajing iet kam ju tharai sneu kajing iet kam ju lemeng bat kajing iet kaya ne bang jukut teha kani kasngi ipa iet junga tilayo tia ngi kam yo man yadwai lang benda kasngi nama tilayo tia imda shat imda klan handai nakani kajing iet jungi ru ngakwa ba kajing iet jungi kan long kanuksa na benta ki wei pat ki khana samla ba phenduai na benta ki ba iet jong phi ho ngin phat ya tho pila badang o kini la chai yo kia break up no ne kia yo kia poi la ka jong kalenti ne kuni kum tai kelak benja anything can happen in this world. This world is wicked. Mereka wei ka rai pada ka bangala sim kalong ba no matter what happens I will pray for us and I will keep praying for us even if we have to go our separate ways through in the Bible naman tajong iwe markata kalong kabakong san but they tang kajing duai kepala ban penkalangi nadu bangayalang but I ngasang suntanat ngasang iit biang banduai yublay ngasang iit man puli biang ya ka Bible kumbang aju puli menshua but ngasang man kuat bang bangan ino iki baro ke junduna ki bang adona ka jing im jonga ngasang man kuat ban im man benta jung blay kambun sha ban ya ka bang aju im menshua ngasang kuat ba ngasang perkat tu ban penbet iki junduna ba penduna ya ka ego bat ban persang ban sungutu iki para breu balada kim sungutu nat yang tiki iki junduna jonga lane ki iki bangala ban penbet ban penba kumta terter katakan kadai kajing iet bat kadai katakan kaba kajing iet kala ban le na benta jonga bat na benta jongphi ngati akarmen bangaduai yu play man la kasngi ba anya thobe ba Ruth number ba asungo ba de play bala phai syaka jing im jonga bro sikata ngabun kam bat ngaperkat tangkumno bangan la bangan kamai pisa bangan la bangan peni yaitu ki breu ki ba lale ben yang menchua kitu ki breu ki bla khanpo yang menchua kitu ki breu ki bla treat yang kumukso ne kini ki breu ki bangi itho ki palok para jor kum ta tar ki bala ki ba shus ngo bahe ki ba shus ngo kum ni kum tai Bing mentang ngam kuat asyo kita ki ngam compare la ki kam ruspa kita banyangan compare ba lada ki kam ngomeng ngam compare la ki long kumno menta ka bang akwa kalong tang kawai kalong ba an chakri ublay lambat irut ba ublay untay ka yeng kasam ka jongi mat ba compare lada ngimrus paru lada ngi im kat ban biang dengi de ban long kita ki nuksa
benta ka generation ka bansawan kam tam ngilong ka nuksa ka baningkong ya ka yeng ka sam ka jongi bat bangilong ka nuksa na benta ki khun ki kti ki jongi namar ngi ema ka juk ka ba itieng adu kata-kata ka juk ka ba ladap da ka pop ngi ru idap da ka pop hi Masa kecing terang jonga hi kalong kombal ong Isaya mga bakayeng kasam jonga ngin kurku yu try imei papa jonga kila yalam mingi kata kalanti ke badai haduk menta kila long kanuksa ke babahan benta jongi ki khun bangin but ki ihit yu blai ki shakri yu blai ba dena daw jongki ba nilong kumne kum bangilong bat kum juru ikame jong Ruth iba yai duai na benta jong i kpa jong Ruth bakar kui nan i kami bam kwai duar blai kami jong ba duai na benta jong mi jong ba duai na benta jong ba jong yai paro jadi na kadaw jong kajing duai jong ki paro ru ba ngingin saya poi kumne ngatip kani ka video ka khamjrong kala ban long boring ru handai ngakarmen ba kito ki ba pet ya kani ka video hado bakut wala long tang iwei na arngot ru kini yo ka jing mentoy na kani ba to ngin ya persyang ba ngin ya pen bhai la de ngin tip ke e kata ka product end product kan long kumbang ong ipi ngam tip ba ngan poya tho ne ngan poya tho na ba Ruth hande ka jing persyang hi nanga hi kalong bangan ya poi bet bat kani ka breu ka bangala duai man la kasngi bat bangan ya poi bet bat kani ka breu ka ba tan ya kata ka ikhtiar ba kata ka responsibility ka ban la ban salong la syahidin habut ka kami jong kita ki khun ki jongnga bat te breu te blai bat ki ban long kanuksa ka babha om tang ya ka yeng ka sam ya ka imlang salang hi borok we kublai shibon kublai shi ajar ngo ngade Mayborn ling do ar sai sisen amen